Trai. Sa shisien pat nga ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba donbor tam ka jong u Jisu. Te kane ka video nga la leh thymmai namar ba mynta la shna da ka dukan hangne, ïoh phi bakla. Kane ka jaka ba ngi ai dawai ma ngi. Ngi ai ki dawai bun jait bha, ngi ai ki umphniang mihsniew, powder pynsangeh jinghap, ka snat donkam ban shim lang, umphniang ñiuh lieh, dawai BP, dawai shini, dawai pynjah eit thyllah, ki dawai pynbha snieh doh, ki dawai pangmat, ki dawai bniat, ki dawai sinus, ki dawai jah tha. Ngi ai ki dawai da suh poi bnai. Ngi ai bun jait ki dawai teng teng, nga klet ruh ban ong, dawai piles. Te ïoh nangne ka umphniang ñiuh lieh ruh ka ïarap bha. U henna, u shampoo, sabon sait khmat, sabon sait khlieh. Te phi lah ban shu thoh, ngin sa shna na u dawai thyroid ruh. Bun phi la ong ïa nga pynleh dawai thyroid. Te ngan sa pynmih noh hi. Te ngan pyni ïa kane ka jaka. Peit hangne. Ba dei doh sniang doh masi hangne hapoh Motphran. Te peit shatai ne em, shatai ba don kitu ki ba dei soh ter ter ne em shatai. Peit sha ïa em katei ba leit shatei sha ïew, katei ba rung shatei sha ïew. Te ka dei shane kein ba don hangne ar tylli kine ki dukan. Peit hatei ba dei soh pro. Ïa em te ki soh pro. Ka dei hangne kein markhap. Ka dei hangne. Ka dei hangne. Phin ym ïohi ri ki dawai hangne tang ba hangne kein ïoh. Te ine kein te sngi Saitjaiñ ngim ju ai dawai re kein. Te tang sngi Nyngkong haduh sngi Thohdieng kein. Te Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi sha baroh khoit, ïaroh ïa U Trai.